Hynne ka sngi ka 1 tarik u Lber 2022, ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization East Jaintia Hills ka la leit jurip ïa ka Civil Hospital Khliehriat hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Deibormi Rymbai bad u General Secretary u Bah Sukini Dkhar. Ha kane ka jingleit jurip ki dkhot jong ka seng ki la lap ba dang bun ki jingduna kiba hap ban pynbiang ha kane ka jaka ai jingsumar. Ha ka jingïakren bad u District Health and Medical Officer u la ong ba dang bun bha ki jingduna hapoh kane ka hospital ha kaba ïadei bad ka jingsumar ïa ki nongpang. Wa sih, wa ïap sa ka dong. Te daw i kyrpad jur ïa ka sorkar ba mynta wan upgrade ki kam ni du signboard. I kwah i leh shuwa upgrade ïa kane ka CHC yong i cha ka civil hospital. U man no ta ko fully u dang biang ïa ki tiar ki tar. Hynrei ka jingchem yong i ni to ka jingpynkup kyrdan ïa ka na ka CHC cha ka civil hospital man ngo du ha signboard don hi. Te katkam ka jingchem yong i ni bun ka jingduna hi ni. Dang waroh ka jingduna hi ni. Te kam te i na liang yong ka seng da kyrpad jur ïa ka sorkar bad kamjooh da ïa u heh yong district yong i chini u DC wa u chimkhia ïa kane ka kam. Wa pynbiang ïa ka jingemkam waroh hi ni. Khamtam te ha jingïatoh wa kane ka palong leh katkam ïoh i por wa ong ki 100 palong. Te ka jingchem yong i ni to du hapoh 60 palong don hi. Mem ngo te ka 100 palong. Te ka infrastructure leh man kam te. Te halor nalor ka ten hi. Ha jingïatoh wa OT wan. Ka OT ong ki da em hi ki tiar ki tar da em u mala tang wa ka ye ka daw ba hi ni wa em kreh kam ta ong ki pu em doktor anesthesia. Te kane to jingkyrpad sha waroh ki manbei manpa yong ka East Jaintia Hills wa u kyntu jur ïa ki wa ne ba ka kam wa ïa chem ïa ka ta hi ni to ong ki duna doktor anesthesia. Te kam te na liang yong ka seng yong HITO kyrpad ïa ki manbei manpa yong East Jaintia waroh ki wa u kyntu i leh u khnang wa u pynchlur ki ïa ki khon yong ki wa u pure doktor khamtam ïa ïoh hi ni to doktor anesthesia ong ki em ïoh. Te daw i kyntu jur ïa ki bei ki manpa yong ka East Jaintia waroh ki wa u kyntu ki ïa ki khon yong ki lane u pynchlur ki khon yong ki ha kata rukom wa u pure ki ïa kane ka lain yong ka anesthesia.